Kajing kubri step ipi baro ha ka kerteng u Jesus Christ unang panem ba e. Blei unkar kuya pi iwe pa iwe ki ba jukashan ya ka ne ka YouTube channel bagi juwan shapi man ka step. Ha ka ne ka por ka bangadan ban sam shapi ka long ka jingieit Blei ka panem. Ngapen shong no rim na ka shiti ba ningkong u yo anis kalong ba saud khot ka ba khat khandai. Ka ba ong ha ka ne lapan pau ya ka jingieit Blei hangi ba ula pha ya lau kun ba la kamar wei she ka perthei bangin yo im da u katuk ane ngamla ban yai lai klem da kren hapdeng ipor i belengkot shapang ka Christmas namar ngin sayo ban rakhi bandan buram ban kedmau ya ka jingwan long briu u Jisu sha ka ne ka perthei ka Christmas ka de ka sngi ka ba kerpang bangi ki Kristan ki bangi ya u Jisu Chris ngimla ban len yaka namar ka day ka kubor babha sha ka perthei ban penbana baya uji sulakha ha ke jilong do limba ka Mary taisati ka kentei ka bakerpang na ki kentei ha ka ba ka lapun kun da umin si makui bat bala ai ka kerteng jong u Jisu ka bamut on pen em ya ki briu na ki pop jangki kani ka day ka jing pendep ya ka jing tumu Blei bala tho ha ka Genesis ka lenong balai khot bakat san usumba jangka un pelwet ya ka kli jomi kani ka day ka jing kular Blei ba un pen mi usumba na ka briu u balong u Jisu ba un pelwet ya ka kli ka jong soitan la ni ba un pen jat ya ki kam ki jong soitan da ka por ka jing yap ba ka jing pat jong hoi u Jisu ula yap bat ula mi pat bat ba ula kiu shabeneng u shong ha kakti kamon ukpa ba habeneng bat un sawan sa shisin pat ban pau ha kaburam ye pej ru ha ka benta ka ba ar ka jingieit u Blei ka penem dei ha ka ba u Jisu u wan ban penesuk ya u briu bat u Blei ha ka shiti u pol chi no room nomor san khot beshipo nama lada minba ngilalong kinong shun la penesuk no yangi ba du Blei da ke jingyap ukun jong de kam tam shibun haba la penesuk yangi on ben em yangi da ke jing em jong ka jingkha ya u Jisu ka long ba un yap halo ka dingpna ban penesuk yangi kinong pop bat u Blei khnang ban pen em ya baro ki ba wan na u da ka snam jong on site ya ki jing bom hok bad ekipom bad ba un shimru ya ki jing tem nangi ka benta ka balai ka long ba ka jing et u Blei ka pen im day habangi yo ka jing ma be kipom ha ka shri po chi ki Ephesus ka nomban kong khot ban yo ha ka ba ngi yo ka jing snu spa da ka snam jong ka jing ma ya ki jing palat jongi kat bakum ka jing kan rei ka jing e jong habangi wan shau ni pla ya ki jing palat ki pop u kroi ban ma ban sai ban pen khu ulong ba u nong penyesuk uksiang ka jutang bom jukot bat ka bakhat du ka long ka jing e u Blei ka pen em ka long ha ka bangi pediang ye ukum unong pen em ha Stephen kong u anis na basan ka khat a utaw dan ukhun udan ka jing em taw bom dan ukhun dan ka jing em u Jisu wan khnang ban pen em ladangi pediang ye u ban ai jaka kum unong pen em kum ta ai ba ka Christmas bangi rakhi ban le kemen pendan buram ye u Blei ngin ken mawi ka jing e u Blei ban ngin nom le kemen haki aka ki baken japerthei kan omlong ru tang ka aka ka jingle ka batang na bar Henry ngin sngowo ya Blei ya ka jingieit ba ula pha ya khun ba marwei ban pen im ya ki ben riu ha ka perthei ha ka ba umman ba iweiru in jatno Henry bakin yo ya ka jing imbom jukon do Blei un ka khuyepi ngan duai nga aingo yemi Blei pa ba beneng ha ka kateng u Jisu nga wan shami
nga ai ka buram nga ai ngu ya ka jingieit cho mi ba mila ai ya uchisu ban pen yangi ki briu ba da jat ba la rem ka jingieit cho mi ka pen yangi ki banget hau khun ba cho mi pen kia me ma bi ki pop ba da ka snam ka chung la sait la pen khut mi kular ban ai ya ka jingim bom chukut ya rap ya iwei pa iwei haba ngile kamen Christmas in ken mawi ka jingieit ka ba crowd tam ka jomi ka burami aisha mi ha ka kerteng uchisu ngaduai amen.